ka adras ka ong to sumar kendong ya kata ka bala aji hame iway Timothy reo arpau lada supek luk liak ya kene ka adras ka bapila yobu hangne ka don ka ei ka bakia ai ka bakia ai jing ai tang bahang ni ompat ya tu yang ni ka ei kata ka bakia ai Henry unong ai te ula sudap ong hadin ba ula dep ai ya kata ka jing ai ka ba u ai ha unong shim unong ai uda ong ya unong shim to sumar kendong ya kata ka ba ai ti hame le se hakne ka janmit na pedang jongi ke bayadon hakne ka por ngin kwa bantep ka ei kata ka ba u ai bar ka ei kata ka ba ushim Kwa baik bantep namar ngajukan mau bha habadon habadon manore manoba ajing ayang ane ya pi kham tam dala sop khop khop maria ai tok kajing kwa klet mo kwa klet no ngakan mau sa kepor pengadang long sama kena amjula klet ngadang kat nyau senam kat prasnam ngalek tam ngathok siti samla para kena samla lur anda ngalathok siti samla ngalaterwa ngalapai Henry ha kata kesngi bangalek kawai ya tho akawe kejing kawai apa snong kata kawe ke samla lur kawan kendu yang ngatok ka ai ya ita siti ngalas ngutu siti penpa kajing kwa pek te la palak tipkan pediang ne kan kentai tang bakakti tewat daban yakubelai kamlap kala syukam isiti iha nang taru de wat jaka hangno bakam keluj myo hangno bakam kenja omdon namar amjudan kisamla kam tam chairman belaya digene lenti pimjuk pule siti samla em upai ba Maria pule ngadap daging snosi bangamla ban keden Nur khmat upai bang pule kumta Henry ngangale kumno ha ka bakhat do ka jaka pule siti ka babeng tam ngalap bat ka bes du kadai ka pankhana amdan balap amdan bayoi hang ta hijai namar bakwa tip Henry piru agane ka janmet pin kwa tip kia ai ayu kia shim ayu sngap menta ngin ya pej ya kene kata kacing ai ngin ya sngap hadu bakan dasyai kadon kam le sayanga badia pi bantip ya ka jubab bantip ya ka tiar ayu ki ai bat ya ka tiar ayu ushim tang bangin kam yo snau sakam sipan bantip syapang kene kajing ai bat kajing yeshim ya kene ka adras lasang nongrem na ka siti Timothy bat khandiat kene ka siti kadai ka siti ka bala jutip ya ka kum ka siti sakinong sarai balang kadai ka siti ka bakran syapang kinong yalam balang ha kisni jong Timothy bat kam don kanu ka ba arta tin akene ka siti badai u apostol Paul u balatho ya ka bat ulapha ya kene ka siti sha Timothy une Timothy ha ka baningkong ki prasama ki prabangai bait dai u Kristan uwan na ka jat ben riu jiu ka ba uisi yo Jesu bat ukpa jongka udai ugrek kakmi jong u ka uniki kamai jong u ka kerteng ka lois kata kadai kamai jong u ka lois dan bakerteng lois syani sengau tenat kene ka kerteng ladang ngangan yo bangkot hey kong lois dai Henry nganget banam don nomor ba kene ka kerteng kas sengau tenat ngadang pej ya kawe ke epek jeng iwe irang ba Maria pej namar ngatrai ku unong sirakat ngatrai ku ubatrai saibal
Maria pet ya ke epek ngalajan pak po namar baita irang ba ike teng I sit down thank you. Sit down thank you. Kakerteng jong ganiru kakerteng lois. Bat lapen bat kini kidei na kesnong Listra. Une utimotiru udei na Listra. Bat ka jingkala Kristan ka jong u dai habau apostol por ula lek ban yalam ha ka ne ka snong Listra ha ka jing yalat ka baar jong apostol por ula sa si por bat usilas haberia bat dai ha ka jing yalap ka ban ningkong ula pen kala Kristan ya apostol Paul hadin kane u yalai sa siapo beria nangta ula yeshem ya Paul bat ula yeshem pat ya Paul sa sisin ha kasnong koren ong kikam apostol khat pra khasan bat ula bot ya apostol Paul na koren ban lech sa Efesus kata kadai kane ka jingya ya denti ha ka jingya denti ka commission jong uni Timothy ha rengkat berupor ha du baupor ula jit ya u kum uta unong syarai ya ka balang ha Efesus ula jit ya uni Timothy bat ha kane ka por ki pra bangai baik udang samla kumanga kumapi samla pia trek da jit temen basan shinrang wat kirang ba ngayo iki ayam ban sim ya kakam temen basan namar baka khiatan habalong temen basan haplong kum kading thli dau bom sdi ru ngap do kawang duma ru ngap dau ai da ka ngap ru bang kata kede kam nong syarai Henry kalong pat ka ba te Timothy udang samla penban ula syajit nong syarai balang kumno ngin le lada jaya nga lada jaya pi namar ban sim kat ye kene ka kam lempet ngin sngau pa lempet ngin sngau rang ba bakal longru kabada haduk kata-kata ngangan yetu yepi tang bang alek program kumni ngaya kenduk sibon ke jing kamtam maga jing samla ke jing samla kalong ka senjor namar ba babon tang la baklaliak ka we ni kikam ka bangi syat baklatam ka de yahab sama cheniru mo na try haka si benai temdu ire suspension dah balang jongi le balang he tapi abun ha kata kedai kakam ka bae na ki bae tam ngangas ngotu biang yelade endang alade ban yatho hadin tarai ngala job lupa kawe kepan singat Henry kane kakam kabakum kane Timothy le udang kena banjanga usaje Henry kapor badang arposan snem le kapor ka badang kluj kapor ka bakas nam kale kulmar arposan snem tepi hajing yetho bandon samla bhabru iwe lichat kerjo ila det ki mestep jedem lodro Henry num sngoto namar badon ka jing tmo Henry ya Timothy hapadang ka jing long jong u kumusam la briu lajit ya kakam ka bakia bar ula shimti ban penyat ya ka balang ha Efesus kum unong syarai lane kum u bishop usamla briu menta hakino ki balang habalang jonga habalang jongpi banjit nong syarai ni kam ya pet di balak no da ki balak kam temen dai namar balai bakila scam kila rang ba Henry ki don pat ki balang ki ba kidang lung kidang red habjit da usamla briu kibun ki balang wat hadis distrik jongi ki badang red habjit di ki samla briu kam dai ka besok yu samla ban shim ikane ka kam pen ban uni te ula shim
ban penya ya kene ka balang bat laong hadin ba upol ula thung ya u kumunong syarai haba udang long usamla ushim ya ka bat ya kene ka shiti ka baningkong hadin baladap bantung ula tho na ka snong Makedonia hadin ba umi no na Ephesus udon ha Makedonia utho ya kene ka shiti baningkong hadin nang ne udon harum utho ya ka shiti baar bat kene ka shiti ka baningkong kumbala ong ka de ka shiti syai unong syarai bat hakum kata ka por laong babalai ka bapenlong ya kene ka daw ba apostol por unto ya kene ka shiti namar hakum kene ka por kene ka balang Ephesus kaya ringkat bat ki jing ringkat bat ka jing penshoy namar ki don kita ki nong yalap bakla ki nong yalam niam ke babakla ki bapen baklano ya ka jinget ki khon ublai ha ka balang Ephesus ki bayalap persya ya ki ai jom ublai baen da ka bayalam baklano sya ublai ubaya kum kata ka don ka balang Ephesus siani ngam tip ki don em ki breu ki bawan banyalam bakala ngi setei ki don ki wan tekadaw ka balang jongi la dawan mong yalap ngi kinong syarai jongi ki dapet binia adu kata-kata namar yu ki septieng yo ba sya yalam bakala kala don ka balang ka basya yalam bakala bat kita ki balasya yalam bakala kalong kumne ngan ya thu ye pi oh kila dilot ya ka kendau kila dilot ya ka jingdon jing em bat kin nembang syu bandi dawai habapang kia di da ka pniang ka to pniang besyat dah kia di tang da ka pniang ki kam ki jang ki resign lot wat ki kam sorka kim tre utemen besan wan syu je jinyasan bat kabap la kalong ba kine ki breu kila syia abet jengong ba ublei on sawan syauno ba unong yalam jongki ulade pun ya ublei da yu bahaying dan nomor pun yu ublei dan siani dan kum kita ha kawai kamit khat arba jemen met kila ya ab dengong bauta unong yalam jongki upon ya ublai uang banwan syau no khat arba je o tangga jing thapti tangga jing ruai ba ublai ulawan syau yaki kin sai no yangi ke bapop ane apurthai endala dap long kumba apwar ko kumno katapat mi endala dap hakapor khat arbaje kila ya ap dengong endala phone hana ula switch off ula thia ublai ula yo thia ublai jongi ju yo thia khat ya u hakapor chiteng senya khat ya u anytime kumbo angka ketin pareng ublai uyo sngau penban ublai jongki te uyo thia hang ni ha Ephesus ki don kita ki belai yo thia ka ba kini ki breu ki yalam bakla ya kini ki Kristen ha Ephesus ya ki nong yalam niam ya ki nong syarai balang Ephesus ki yalam bakla kene ka balang kade ka ju mo para bangai bat ka betul ka batho aka jingpen pau lai lan nong ter kitu ki kubos ki nyo balang kane ka shnong Ephesus kade ka wei ne ki shnong ka bakampau nam hendai namar ka don ye ki katling khayi ki jaka yaket ye ki mar ki mata na kane ka wa ka bakhra ka bakarteng ka kaista bat laong baya kane ka shnong latei na ka bentaban kan mau buram ya ka wei ka belai ka bakarteng ka dayana ki kena pule ki samla ki village school ka history ki tipha ka ei ka blai dayana namar tho chapan jongka bat kat banang ya kinek kat banang ya kisngi ya kane ka shnong latei ha kane ka buram
bat loong bakalalong ke snong ke badon namba wat haka doba jongi ke badai ke Asia Minor bat ke dairu ke snong ke baki breu ki em haka jingile kai kum ka pet cinema ki em haka jingile kai penmare kulai ki em haka jingile kai jamnasium ke bapen khi ya ke doksa kum kito kinong nya penheksa kumta kala kring bha kene ka snong ya ki pat ba na jan bat na jingai ban wan sha Ephesus bat loong ru de bat hakum kene ka por ki breu ki badon bat ki ba em hang ne om tang kata ki kam ki dairu ki ba mane ya ki blai thau ki ba mane ya ki blai thau bat ya upat syaru ki mane ya usim cu anuk sa manga sibuk mentai ya usim ni mane ki mane ru ya ka belai Roma bat hakata ka por laang ba dai hakum kani ka por ka bau apostol por ulawan poi hakane ka balang kat bau dang let enti ban let sha Jerusalem ula dayat lenti nang ni ha ka baula pai hang ni Ephesus ula yo i ye kita ki ai baro ka jingdon kumta ula itu ya ka ne ka snong don kam ban pen snau don kam ban ya lap ya ka gospel jing penem tang ba u apostol Paul syamla sa islam ha ka ne ka jinglet ka banengka badai haka jinglet ka balai sen ulasa lais nem haka ne ka snong baka balang bad hang ne ken para bangai ulala ban seng ya ka balang ha Ephesus ulala ban seng ya ka balang ha Ephesus bad om tang kata kada ke jing yai sya satar jong apostol por ulala ban seng saka wei ke jaka hikai kabaki khot kerteng ya kata ke kamra katuranos pila ban syam ki kam apostol ka kendai ke dekat bat u apostol por para bangai ba in ula job ya ke jing ki wen hangta ula job ya ke jing mane belai ya ke dayana bat ula thong yau Timothy kumunang ya lambalang Timothy wei lai Henry hakum kane ka por ki para bangai ba it kalami sa kata kinong hikai lambakla sakita kinong hikai ki balamler ki ban reng ki ban pa ya ki breu sha ki jing snil ki lambakla ya ki breu wat ya kinong yalam jong gabalang Ephesus ki persyang banta kalong kumbalong mentah habaki yo sibu kinong lambakla kim ju lambakla tang bantan yaki ba para bangai yaki para bangai wat yaki nong syarai ki persyang namar bahakane ka por ki bon ki nong hikai bakla wat aka perthai ka bangi im ki don ki breu ki bakam yala de kum ujisu ki don ki breu ki bayalap bau de ujisu ki don ki breu ki bakam bangalawan nakato ka jingyap nakabari bat ngadai uta ujisu bat ka tengah jonga ka Magdari ka Mary Magdalene ki don ki breu ne perthai baru ki bakam kumta bak ki yalam ki yalap yauta ka jingpen em ka basyukor bon ki nong bot ki babot pat yaki kumta hakane ka por abau apostol por ulayo i kita ki jingja hakini ki ai baro ka jingdon jong kinong ilambakla ka jingdon jong kinong hikai lamler ka jingdon jong kita ki breu ki bakreng ki bapa bapon banwan sya ka jingbakla jong ki u apostol por udah kentu ya Timothy udah khot ru ya kinong yalam jong u ya kinong syarai balang banwan kendu sya Amelitus bat ban ai ke jingsneng syapo Melitus ban ai ke jingsneng bat u Timothy te uklem yo alej ula syupule ya kene ke siti ka ba une ukpa jong ke jinget ula keren hakine
hakane ke shiti bar udaya tu nama ka jingmi kum ke breu ke balamler ke ba bishni ke ba penyap ke ba krenben ke ba tharais new ke ba wanra ye ke jingyania bar kine ki kreng yangi yambe kum unang syarai ya ki perabangai jongpi hapo ka balang Efesus kom tate to sumar kendong ya kata ka bangala IT hame ong u apostol Paul namar nadu kabasdang u apostol Paul uladap hikai lot yaki jinget syapang u Timothy kumta kom usamla u apostol Paul u syepting yo ba ulai ngop namar ba kisamla hite kisat ngop ba haki jing ngau ba haki jing bernya bat kapertai bengi em kumta une usyakri jong belai upa ke jinget usyap ting ka bakum kata upen kan mau yu Timothy to bat scam to sumar kendong ya kata ka bangaladep ban batai ya kata ka bangaladep ban hikai ya kata ka bangaladep pensyong nong rem ya ka jinget kum unong yalam na ka bana jong me kata ken kadai ka bau apostol Paul u ai ke jing hikai bat u Timothy u shem ya ka ha ka do nut bangasa ong ka don ka jing ai ka jing shem para samla kene ka address ke khot yang abad ya phi kum ki samla nut ban long kum Timothy nut ban shem ya ka kam kum Timothy ban long kinong syarai balang ban long kinong yalam jing sang samla ban long kinong kit kam jing sang samla u Timothy wat udang samla udai unong syarai mangi ki samla bun sen habab ai ya ka kam man ya trai ban ya kit bun sen ngi kernga bun sen ngi kernga ngem kuat ban bat ya ka bakum kata om tang kata hakine kisni ngemla syuk ban bat scam ban ri kendong ban sumar ya kata ka baladep ai hanga barapi bat kane ngila pelaj no ya ka bat kata kadai ka burom ka akor ka baki kmi pa ki ai jing hikai nadu badang red hadu banda samla haying kilong kami dang don batong umthet abada bam jaya pi halakadep halakadi halakabang namar ba mentahi te kajinya pun kam kabala palat ubreu ilap yap sulong babat ublay ya kajinya banda yabat hi mangingin ya temen kano ngim lapor ban yap namar nadu ki hebret kum kita syedrong ki bon kam kia bon kam ha ki ai baro henry kanete kane ka jok ka bangi em kadai kata ka jok ka bangi mlashu ban batskem ya ka bala IT daki kmi ki patmen daki kmi ki patrai jongi hanga barapi ki kmi temen kita IT ya ka wei na ka jing hikai kalong ba em dan buram dan akor ki jing hikai ki jong uradhan sing beri leng ba ka jing senang temen kada hikai janai jaton bha ya ka jing em kum ki khon jong ublai bangin bot rengki ru kas ngau tenat wat nam jerong thli wat juang me ya ki balahe wat juang pha ya ki balahe habadon baai jing ai daong kublai habalek habawan dariam don akor dariam don buram wat nempen pau ya kamet syabar bat hakini kisngi ngakwa ban ong tangkat ne kajingnya post kajingnya pelaj dur pelaj darah ki sosial media kalong kebasyir kai
haduk kata-kata pun ki comments ki bala ishur khai wat ban petru sngonut shu bat mentang yo I men shwa ha kapur kebangadang red ban thit sopti khasan spa latam ban bu haduli ru sashi sinpong menta khasan spa ya kamet patta Nyemla syu ban bat scam kikmi kikpa ki hekayangi haki por men shwa habajat kapatlun su menta hababha penpe nang tar khnang nadu nayo nang mut bakapatlun bakithit kabha penbanun ra da kabajat nang ta syu haki por men shwa ngis ngau tenat ki ken thairu ki ngau tenat ban phong sopti babai lan menta te kawai sajrong kawai sapo kajing kalan itu itau Nila kelet ia kata kapala hikai de kikmi kikba teman kaburam ka akor nadu haying hadu asam kala ijli menta nadu ki hebret kita ki besong sajrong nadu ka tien ka telit kalong ka bau ijli ban sengap hakawai ke sengi kat bangadang ya lejing lej ba itemen besan ita itemen besan ilanya ya kali ila aihwan ya kali ten anta namarba uta ukna ube ya kamsi kumbakat artelina surat haga jingker ke namar kamsi te kalam telut kam dalek sengau kum kebelang habala aihwan anta kam yalet statre kaya yak suki ita itemen besan na jingkang yit ikmit syaban kena nyak syarut mong tu kamasi ong pek to kena syadenu ong nyak me tengkawai ngilikat bun tu me si kena mentaru wat ki kena ret nyemla syu ban bat scam ya kabalahi kai da kaying sam ya kabalahi kai ban ri kendong yangi nadu dangre menta kababon haskol ro wat ni pha skol ki khon kalahi kai khong pong ya ki khon balai banga ong kumta kinong ikai de kidon hang ne yang ngi men shwa ladangi le dakat kumba ong kaktin ublai ki pendan kam kinong ikai dauding sempat bangin baik kelentia menta ye kinong ikai bersempat labam jadai lempat labam jadakar baik yakino nang ikai ke bersempat ya ukun jongi ti kena baik lada udai kena bastat unshim sada imau unbami tersim hapatok no ikai nyemla syu ban bat scam ye jing sisa ngilah ikai taki ek bam sisa hayeng asam ye ki khon ki para ki jonga ki jongpi amsham la ikai syu ye jing sisa kumta namar bakla feel nadu nayeng ki hebret kum kita ki ladap syahi kai baklalut ha kapor men shwa kaya pher kindet bat mentangan ong ye pi kilong kmi kilong pa badan hang ni kilong kmi berkilong pa ki shifting ye ki khon yo ba ki fail aga examination kumta pha tuition Henry kim shifting pat ye ki khon ki fair ha ka jingya lenti ka lawai ki jing im ki du ye ka hima ublai phila jupen pule bible ka tuition samspa dang pha kata ngam ong bakam dai ka badai bhang wat sha iki khon bakin nam lai school tang ba shwa bakin pule tose pen pule bible sidkhat adkhat namar kanok balai phi pet menta kat baka perthai kanang start kat baka perthai kanang keura song gajing start la mo ban bat scam ya ban sumari kendong ya kata ka akor babha ya kata ka jing ik para breu ya ki ai start la kiu hadu habenang ka jing penyap breu kalabot nadin ka kam thombor kalabot nadin kam map ya ki kena kam map yu khunlum omla ban bat sumar kendong ya ka jing hikai na la ye balai kalong kumne kat baka perthai ka jing start kanang keu nang roy ka jing sneu dei namar ba
ki breu ki bestat menta ki kelet ya ublay kim ken mau ki mudur ba ubreu enda ulayap unam lek syabenang unam lek kendu ya ublay ula syukut ula syuja hakarangai kabakum kata tada pipule ya kawe ke jingtho Stephen Hawking kabato there is no God kabamot uang amdan ublay une usayantes ha kabakadu ila de watang ban keren umla la supen em da commission select page hayeng da pipoi Stephen Hawking ubalaran lut kedur kadal wada udang de ubasopol senan namar ba kim bat kem shu wala ki start kata-kata kim ri kim sumar kendong shu ya ka jing hikai jong ka hok bat ya ka jing hikai ka buram aku ana yeng nasam ka jat ka perthai ka jat ka yeng nasam ka jat ka imlang salang prasamla kabar kalong ba haba pasya ka jinyalap ya ka tin ka jong oblay ki don bon ki bayalam bakla bat bon ki samla jongi ki ngop akita ki jinghikai ki mla banri kendong ya ki ai baro ki bengiyo na ka jinghikai ka tin oblay syaitan mentang usuk baban pensyai ki samla nei ki temen ki kena namar bangim don kata ke jingri kendong ya gane ke jing tho bakoi life way hajar shi spa iway dekat hang ne kadon hat way spa prap fundai teli kilenong nadu genesis adu jing penpa kat no teli ken nyila ya pule na kata kadau ngi ya ham ngi ya ngop lakum batwa kalum bapu kepu silum kajing hap no ki pra ngai jongi kajing liat haki jing hikai ke bamundai kajing hap ki samla hakadi ka bam hakatu kathim haki jing dei ke besneu kadai na mar bakim sneu maki bakim don ye ka ktin ublai haki jing em ka penlong bakin nemla ban yele persya ka jingop ki samlah udrak saka kiat haki wei ki kam snil ki kam to bat bor bat lute kam dei e te bamaki ki snil kam dei e bamaki ki snil hendrai ka dei ba ki samla jongi kim don ye ka ktin ublai haka do nut haka jingwut jing perkhat kum ta usaitan mario I uyu bat khain bril setia ula syujab da ka besok kumta ka penlong yaki ban em ka jing em besnew usaitan jumap yano juting pindai Petrus ting pindai upol yo apostol Paul usaitan la pentut teng ban lek cek jing yalap sya juting ayu te pindai bat mrik hiru yano ban yalam bakla ban pensyai wat yo jisuru umpat ken udang nur pikin mau ne em laistin pensyai bat totep balai ki breu jongi balai ki khon ublai ki ngop ki hap abo pensyai usaitan namar usaitan udan ye kata kapor ke bebiang ban pensyai ju pensyai kulumari ki breu hap deng ki ai ki badap de ke jingkemen pensyai yang apa ye pi de ke jing sngus upen syai yang apa dia pi hakapor ka basnosi hakapor ka ba hakapor bangidan kam ya ujisu haba udan kam sao pa ya ujisu haba usa sao pa sao pa sngi bansha jingit uyo I ba jisu ulah tangan upet ye kapor jing jisu ulah tangan ulek terwane em da ka ba pen kelak pu yo neu mau la da melong punu belai yang apa dia pi kajing pang kabalaban san riusnan ngila dawai be au belai tang ba kajing pang kam yo khia hakum kata kapor jong kajing kuslai usaitan upet ye kapor babiang uan hanga pada pi ban pensyoi lek no pat syaki wei ki belai ken ria no na uneu belai ba pi juduai namar yarab te ye pi
menno uyarap lasan rius nam la chupang baik la da dai bu ngau jing doi jongi hato umla klan ne bapang ngiru ngis ngau dai ani kata kata ngau dai phi persang ken ria no nau belai jong ngimla shu ban bat skem ya kita ki ai ngimla shu ban ri kendong ya kata ka jing sisa ka tin belai na kata ka daw ngi hapat ngi ngop habawan syaitan wan da ka basuk bah klam jing shifting klam jing salian pet ne ka jing sup jong ka per eden ko ka per eden ka sup bah kadap da ka jing sup kabas ngukumen usoitan lengba u angel Gabriel o u angel Lucifer u let hakato kakper u pensioy dangop kayem u Adam rumla siya kataru hapdeng ke jingbit ang dangop lada day lelay hakapor kabangingi pang o ngi don ke jing sitom bakraw hakamet hakum kata kapor kawan ke jingmut bas ngau kuslai bom don pisa don kipor kibau penlong yangi ban pai siki kam snew don kilong kmiru daga baburam habala pet no ukpa kikun kipai sika kam nuti amla ban ri kendong ya kata kaburam handaya keren ngis ngau pen kesan ya kata pakalong kakam kum takam tabang kam ban se ban saja ikikun hato don tangkatam hai syaka jing syakri belai rut ki prab ngai baik hai kini kisngi babon ngimla syuk ban bat skam ya ka ngimla syuk ban ri kendong ya ka jing tho ka tin ublai bun sin ngila syakri belai tang da karmiang bat karong thong ngim dawan syuk nadu kedonut nadu karyam gabait haki jingi seng ru e kumba karyam pertai kadon teng isamla jongi kiriam kristan tengah kesonde kat bahaka sengi po ya hendriu sengi riam aktor aktres bandai lapet bah om ikop kristan kumta dang ikop kristan ya ke bompat long kristan namar ngiki samla kristan ngis ngau kemen ngis ngau job kata ke standar hadu ya karang bakarem ngishim bakadai ke standar ngimshim bakadai ke jingja burang lada keren ye kata le se pintor tang baye ke jing sisa ngam lai ban ye ka papen kemen ye phi de ke jing syukor bah bang pen snusi de ke jing sisa para samla ba e yakini kisngi ki balang ki jingi sang samla ki troin na kawai ka por namar kat nang mi kisngi ubaman unang hiat mati ki samla jongi ban pen bon kam ban pen kelet ye kita ki bala kaktin ublai ka ong to ri kindon ya ki jing hikai jong kaktin ublai kumta shwa bangan syang para samla kumba ong u apostol Paul to ri kindong ye kata ka bala IT hame ken mau ublai ula keren lot hakene ka tien jong u hadin baladak ban keren la IT hanga hapi bat la yo haman lagi yeng henry la yo ye jing kai na ka tien ublai na ka banga pule na ka bangi pule henry hadin baladak pule kamut pat banam pendan kam ya ka henry ka dei ban ri sumar kendong ya ka ha ka jing mot pada ka donot nang bau boman undawan unnemla Banyale persya ya kabor usaitan om dan atiar laj nakano tang nakaktin ublai bakacing duai ya kaktin jong ublai laju pensariem kum kata kawat lam umen simbok hoj akashichi syakinong Efesos nriu tetel bat dai tang nakawat lam men simbok hoj la banyale bat kisamla kristan ki badon ya kaktin ublai hakacing kiba pendan kam ya ka hakajing mat kinnam hap kinnam liat kinnam ngap lano ru namar balai bau syaitan usyapting bangitan ya ka white lam umen simbak hoy
kabalong kaktin ubelai dai leng bagane kabak penlong yang abad depi banjan syau Jisu ko kisamla Kristan jong kabak lang umpuwen sumar rikendong ya kabak jing senang kabala ai kikimikit pa ya ke jing hikai kabak ai kabalang kabak ai ke jing sang samla bad ya ke jing hikai kabala ai dau Jisu Kris leng ba kaktin ubelai un sumar ubelai un kerku nagam nagaburam jung belai amen kayut week bat kayut Sunday basuk batman ya phi baror